Nah, kani ka jing lang man ta kasi ka day bangi la rai ban mi no naka seng MPP namar bahaki nigi pol ki bladap naka liang jong ki he jong ka MPP ki la kren chai ba kin pendrung ba yau lot chai kumu dekhot jong ka MPP ban ha ka juk oporo ki la kren chai ba naka liang jong lot chai la kren chai bat bu MLA la kren chai ba kim kwa ban ya tre lang bat ngi jadi nak dengan daw ba ni nakaliang jong ki ba ki nong kerchan jong NPP ki ba nila ikon naka MDC election nila ai rai ban mi no nakaliang parti nakaliang ka jongi haduk mentangi padan kano ban rong ha kano no parti ndai kat kum ka jingi ma phang jongi ki rong ba ki long khume ki nong kerchan ni nila ai rai bangin ya thau shwan daka Adam Rai Jangam United People's Forum benya chakmat ya kam ban hadin kata la da don kanu waseng ka ba pedeng ini ban yakun ya election ni kloy ban lek ta kase Kalau mut kata akan pakai kasih saya. em kadai tak ka people bangin ngite klom ki nong kersan ki jong la jong bang tangi lek chuno ro wa da ka MP election la tangi kwa ban kersan ro ngin rai lang bangin kersan nang ta te dan sibun bangin ya ong ndai ingin scam ba da ka jinga tili ka jongi ka jinga tristom ka jongi idang la show ban wan ra bon ki jing ang no jong pa ba ka ba hakin system bala de bro ila persang hi ka bangila ban wan ra ta ki kam development ki ba dai nam ta ka ram rajan ngam consultancy ba da ka jo ko ro nirang don ni ka ta lat bangidang ai ka jinga rap ki pa ba jong consultancy ka bangila hi po di baret wala dai long kum no ro irang persang he ban sakri kat bangila namta ka dong ka than ki jumi so nakaliang ka jong ni lapan long ke ka meeting matakasi ka kandai tarik jong bubenai ni na ka banta bangin penkre kamtam ya ka election na mele jong usna marjar pra ni sutu ba nakaliang ka jongi nakaliang di baba la rai banang ya kun biang ka election na mele usna marjar pra kumta nakaliang ka jongi ngi kerpat ya boro kitu ki perlok kinong kersan ki jong ibaba ki balaju ya trelang bro kata ki bom semla ban ya don lang bat ye kene kesmi di pentip bana kaliang no ibaba ilalong balakre ban yakun ka MLA election osdam arjar kupra lagadai na kanu ka parti like no na NPP te kumbang ilapan bana bangila mi menta kesmi barlada ngimyo na kanu ka parti ro ngilong ki balakre ban yakun ya ka MLA election osdam arjar kupra